Ngai ke blei fi ke sngi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong utrai Jesus Christ. Pangai scam bo blei lo kerku pi de ke bon ke jing kerku. Wena ke jing kerku ke long bo blei dang ai ni ke lat ya ke begin nang yo ban sha skor ke Ktien U Blei. Jong le ban pusan ke Ktien ke jong blei ke sngi. Ke Jingpuson ke long shapang ke jing don kam bo briew ba shapoh un long ba khlain. Wawan pensyong nong rem ya ke jing hikai na ke sti ke ba arsh ke nong koren ke nong ke ba saw ke khot ke ba khat briew. Kintien ke bong namar ke tang yem man that shu le la ke long ru ba briew ba habar jongi unang jot nang jot pen ban uta briew ba shapoh ulan nang shat halaga sngi. Ktien U Blei ke kran shapang briew ba habar briew ba shapoh. Kani ke kran shapang ke met bat ke mensim. Itip ke way ba ke met la penlong na ga domet bat kan lit pai sha ga domet. Inam la ban junam ha ke perthai. Henry kan poi ke por. Ba ke met kan la shu ban bat ya ke jing ke mensim ke jong briew. Kedene ke daw ke Ktien ke jong blei ke kran ni ke jing shisha. Briew ba habar ke batau na ke bentang ke met unang telor lani unang jot penban kini ke long ke khubor ba na ke benta jugi banget briew ba shapoh unang shat hala ke sngi ngangit scam baro ki babsai ke mensim da ke Ktien U Blei ki babsai ke mensim da ke jing duai wala ra kamet lese kanang ya cha jing long temen henry briew ba shapoh unang shat nang shat halaga sngi nabar ka mensim kan lech sha ka bom jukot kan mensim kan numkot tang hakani ke perthai Bible kong la boy briew un yap tang shisien harin katakan wan ke jing bishar dementa idan kaman sngotu briew ba shapoh ude ban long ban nang shat nang khlain na gawai ke sngi gawai pat pangadwai ba U Blei on IP kum kata ke jingkerku na gabenta briew ba shapoh jongpi pangakwa bangin ya phag ni por na ka proverb kalunong ba khat pra ka khot ka khat saw ke Ktien U Blei ka ong ni kentien ka mensim U briew ka kershan ka jing tlot jo Henry ka mensim balwet U bala bansha. Ka Bible ka yithu bala ka mensim ka jong briew ka khlain ka la ban kershan ya ka met lane ka la ban kershan ya ka jinglong jingem briew ba kot ba khya ha ka ba shapoh wala daw yo ye ka jing kum ka jingpang ka jing shitom ha ka met undang la ban kershan ya lade Henry briew ba ka mensim kalawet unum la dalile ban kershan ya lade ka jingmot jogri ka kentien kalong briew ba shapoh ude ban long ba khlain lesi fi ya lemba ka jing bat ka jing le lada ka mensim ka jong pi ka tlot hapdeng jong ka jing fenam la ban yang Henry ba ka mensim ka jong pi ka khlain wala fi ya lemba ka eryong wala fi ya lemba ka jing le ki ba bonjat penam khalam penban penang khlain shushu penang la ro ban mare khamshakman penang la ro ban pendap ya ka jing tmu ka jong blei ha ka jing ka jong pi ka penslora ka ni ka sngi ka menta lemba ka Ktien U Blei dongin duai dongin besaru ya briew ba shapoh kenang maka mensim ka jing ka long ka baklan kan la ro ban kershan ha ka wei ka jing alenti jong ka jing kan ngit scam maka ni ka Ktien ka jong blei ka ba fisha skor kan long ru rengkat bat ka bor ka jing ai ka ban ai bor ai mensim pi wara pedeng jong ka nugu jing syam ka jong pi pen la ban yang scam pen la ban ya shaprang pen la ro ban job tu blame ai fi
Yakum kata ka bor, naga benta ka buram ka jang uhi. Parwat kledru, ubleu iya jepi, kumba filong. Amen.